Cecilia Choir Cathedral Parish Laitumkhrah. Kala pynwai ya ka rakhe lyngkhuh shispah snem haka Jingshakri Blei deki jingrwai haka arpusau tarik Naiwieng hajar arpusau. Snem kynthih kala rakhe ya ka Centenary bala plie haka arpunreo tarik Naiwieng hajar arpulai. Hakani ka sngi pynwai ya ka rakhe Centenary la sdang daka Mass Bakhuid haka ba Most Rev Wilbert Marwein Bishop Nongstoin Diocese ulalong ukongsan. Rengkat ke Jingdonlang Rev Phadar Bernard Laloo, Parish Priest, Phadar Robert Majau, Phadar Julius Kurbah, Phadar Hilarius Lamare, Phadar Pascal Lyngdoh, Phadar Raphael Tham, bat Phadar Bensar Kharsati. Hakani ke NIAM la pelaj baru ya ka souvenir shispah snem jong ka choir. Hadirin ke Mass Bakhuid la bod sa ka jing plie ya Maw Sah Jingkynmaw ha plau jong ka parish. Perhadian kini labut sa cultural program ha Bianchi Memorial Hall Cathedral Parish. Hakani kasngi penkut ya ka Jingshakri Centenary. La penshirhem da ka jingshim benta ki dekot ki barim ki bala ruai berka choir ha ki snem bala litno ka kunhun ruai St. Joseph Choir ka bajob ha ka choir competition usamla Benedict Rentong u bajob ha ka piano competition ka Cathedral Band ka Celestial Choir ki bahayeng hasem jong ki dekot barim bat batmai ki nong yarap no kershan jong ka choir bat ki choir master barim ru kumjo. Lakan mau burom ki dekot ki bala klat no ki ba kuntop ye uba Polycarpus kso ba LHPD bat ba Alphonse Lyngdoh ki bala no senyang shikade na kabenta ka choir. Haba ajingran hakani ka lumpung pynwai. Watch Bishop ke NIAM ba Shillong Most Reverend Victor Lyngdoh ulaya ro eka choir nagabenta ki kamshakri jongka hakini ki shispah snem bala len bad ula kuntu bakindang yai beteng yakani ka kambakrau ha kabalang. Kelalong kesngi kebakamen bad bapensa nut habakan mau ki dekot barim lengba ki jingrwai bad ki surtem jongki. Ba baro kile ro ipi congratulations yang tapti jamiki janway ki ang ba ka Cecilia Choir ka present ba ki kumpelai no ulang berat la ja si cuma andai dan bok yo kem no asbisha tagada sikanak asisha bat ngai ku blai ipi. Akan mau when I was young like you, I can sing very well. Now I'm old, like a key like monkey, no? Anyway, ngaslong tenat sisya ya pi, wene choir bakam pau shikmat, hoan itu like komentar bapes ba, I could blame high kiru, but kan mau bagal dat keciong Nongstoin Bakhuid, haba pi, ruai pa pi ruai asin. Ni dua itu sin bagi dua pi pan dua asin, mabane pi ruai ha.